Kini AKASHVANI SHILLONG ke khubor ban pulie phi ne meri nongti walang. Kini gilong gimat ki bakongsan jong ke khubor mentaka step. Menteri Rangbado Keri Narendra Modi ula pensngo biang ya ke jing dan kam ban burom ya kiriti dostur ki ba pher jong ke perthai na ke pentaka jimbha habun ki liang. Menteri Rangba ke jala konrat ki sangma ula khmi bnya ya ki jing persang ban penbha bat penthama ya ke rukom trekam Hajente Hills Autonomous District Council GHADC para Garo Hills Autonomous District Council GHADC. Ringkat bakari baro kawai la play ka pulse polio immunization program minnin kasingi haki district ki ba pher jong ka Meghalaya. Ki khobor ki babnia. Menteri Rangbado Keri Narendra Modi minnin kasingi ula ong biang sasisien halor ka jingnan kam ban burom ya kiriti dastur ba pher jong ka perthai. Haba kedau ya ka Sanskrit subhashitam haransan ka social media Modi ula ong baka jingburom kiriti dastur ba pher jong ka perthai barabor ka penroy ya ka jing sngau shania bar ka jingi trelang hapring ki brio bar ka pen klangdu ya ka jing ya sngau thu jingmot ka ba markliang rengkat baka mensim jing ya long shipara. Menteri Rangba ka jala okonat ki sangma minnin ka si lakmi binya ya ki jing persang ban penbha bat penthamai ka tri ka ta ya ka bal persang da ka Hajente Hills Autonomous District Council GHADC bat ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC da ka jing thmu pen khlan ya ka tri ka ta hagi District Council. Menteri Rangba ula ong ba dangshan ka sarkar jala kal batha ya baro arkli ki council banyatri ringkat ba ka sarkar khnang ba anla ban kentiu ya ka jing tre kam kat kum ka jingya jong ka por na ka banta ka jing bha ki benta blakmi binya ha ka jing pen thamai kin thop ka service rule ka jing pinya ki kam pisa ka jing pen bhai ka kam tre kam ha ki district council bar ka tre ka ta digital usang maul ong ba kini ki lat tre kam kin sapen suk shibon ban pen biang ya ka jing non kam ki pat ba kan pen suk ru ya ka jing siu pisa bat ki we kabor punya jong ka East Khasi Hills District kan sedang no ya ka jing net penti kenai ki nong thap vote da ka jing le rong haman na ka tliu yeng ka ban sedang na do menta ka singi ka live putri ujilio arhajar arpun rio ka ba an pentri kam hapo jong ka Special Intensive Revision SIR of Electoral Rolls jong ka Election Commission. Udapti Commissioner Abhilash Baranwal uong bakindan Shiajar arphoingot ki block level ki booth level officers BLO ki ban sasam ki self enumeration form hakkeling ki polling station haruk arp khandai trik unai tung ula age jing pensai ba ya mentahi an amdan company durir AA lat no tang ha ki khap badawa jing penchisha eladi udapti commissioner ong ba ya ka SIR la penong da ka jing thmu ban prengkre ka electoral roll ka ba khoj bat ka ba bit ba biang da ka penrong kerteng ya ki nong thap vote ki ba dei hok bat da ka ba weng no ya ki kerteng ki bam dei hok kom ya ki bala khlat no ni ki bala kin ria snong ya ka final electoral roll an sapenmi ha ka nyau trik ursau la dan kam ban dan kam man pan jing pensai ni kanu ka jing rap ka badan kam la ban phone ha u number I jing rap iwe khandai san not jong election commission la ni ha ki ne ki telephone number jong office tre kam DC not line nriu sao r san not iwe r san not lani ha une u telephone number not line nriu sao r san not iwe r pra. Menteri Sarkar berem uba deiru MLA ke BJP uba AL heng minnin ka singi ula ong baka no ka lat kum ka jing ajing mut ya ka inner line permit ILP Devan Pentri kam ha kata kerukom ka ba an amwan ra ya ka jing bam snosuk ni ka jing thombor ya ki nong wan jingok kai perthai lan ni ki nong song snong ha ka jing kran ba jogu ba AL hek bat ki nong pathai khobor ula ong baka no kerukom trekam ka Devan penyo jing mentoi lang ya ki trai muluk bat ki nong wan kai syakni ka jela haka baiti ba kamat jing dawa ban kan thop ya ka tin Khasi bat Garo haka khnit ka ba pra jong ka riti sinchari uba AL hek lo ong ba ka BJP ka la da pensngau sha ka sarkar pedeng ban bu hakmat ya ka ni kamat jing dawa uba AL hek lo pedeng sngob haru ya ka jing ya kersan jong ka sarkar pedeng ya ka Meghalaya ning ba ka jingwan jong ki menteri sarkar na ka por sha ka por ki ba wan ra ru artat ya shibun ki kampan roi sha ka ni ka jala kini ke khubor kawan shpi na ka AKASHVANI Shillong.
Kini ke khubor bawan shpi na ka AKASHVANI Shillong. Ka District Medical but Health Office DMHO Ribhoi District Minhin ka sngi kala play ke National Immunization Day Pulse Polio Campaign hanong po Urban Health and Wellness Center hapo jong ka mat preng man la ikhlung khna man la ka sijau jong ka dawai polio kalong ka pakerpang. Deputy Commissioner Abhilash Baranwal lokentu ya baro kilong kemelong kema ban penting kenapa baro ki khilung khna ki ba hapo san snem karta ki de menyo ya kate ki dawai polio. Ulong ba drop ka dawai polio ka la banya dai ki khna na ka jingta jong ka jingpang polio. Ki bela don lang program ki long ka DMHO AR marak bat ki wi officer rangba na ka tanat jong ka koi ka kya. Ka jing thmu ka bakong san jo ka pulse polio campaign ka long mat pne e ka jing khut ka Meghalaya na ka polio badon penting kena bagi khilung khna ki ba hapo san snem karta ki yo ya kate ki dawai yada. West Jainty Hills la play ka pulse polio immunization program minhin ka singi ha New Hill Community Hall ban budak ya ka jing sedang jong ketika program ka balai singi. La penbiang khatnyautli ki jaka ai dawai polio hapo ka jing penya jong ka lat thalabo Urban Primary Health Center but ansapan bod da ka jing ni rung haman la ka tliwiyeng. Ka Assistant Commissioner ECH Moment haka jing ajing kran jongka kala kentu ya baro ki kimi ki pa ban penting kena bagi khon joki ki ba hapo asan senam karta ki yo ya ka dawai polio. Kala pen sngoro ba wat la ka ri India kala long ka ba khot nya ka polio usnam arajar khat saw kadang longpat ka baran kam ban yai pet ngor man la usnam ki bala dan lang ha ka program ki kinthop ya ka District Medical but Health Officer Dr. P. Shilla ki wei ki syakri sarkar na katan joka koi ka khya bat ki nong penya snong las dang ya ka jing penjau drop ka dawai polio ha ki khilung khna de ki officer rangba na ka tanat jong ka koi ka khya. Lalaki ka Pulse Polio Day ha ka lengka East Jainty Hills District minhin ka sngi komisi benta na ka Pulse Polio Immunization Campaign ka bala penlong ha ka ri baro ka we. Ka khubor aji hi kai bala pensawa ha ka te ka district ka long pentikna bagi khilung khna baro ki ba hapo asan snem karta ki yo ya ka dawai polio man la ka por. Palat san phong ki khilung khna ha ka snong wapung skor ka ba ha mupnyen ki la yo ki dawai polio ha AKASHVANI Center ha pering kapor prabaji men step hado kapor saw baji janmien kinong tre AKASHVANI ki belong ikong thliang mon phawa bat I ponder phawa ki lairap pendi dawai polio ha kate ke jaka lakarsan nang ki da urang ba snong ba posling khar lembat ka khon ka jung ka Central Board of Secondary Education CBSE minhin ka singi kala penmi ya ki kendon ha ka bai dei bat ka jing puli he ki jat kitien ki ba pher la pen bena ki khna ki ba puli mentah ha ka class 10 kim dan kamban board ya ka language policy ka thamai ka CBSE kala pen bena ro ba ki khna puli ha ki class 7 8 but 9 ru kim padan kam ban tho examen ha third language anda ki poi class 10 nan lor kata ka CBSE kala pentep ru ba ki khna puli class 7 8 but class 9 ki bala dap jit lepa artli ki jat kitien ki bana bari ki la ban beteng da ka jo kat ba ki dang puli ru ha ka jo ka por ya ka wei ni ki jat kitien jong kri India ka CBSE ka ong bai ki kot ki sla ba ki wei ki tiar puli an sapenyo ha ka por ka bala bu Kidikot jangka Village Defence Primary Committee da ka jingrap jangka Village Defence Party ka mokadiang maintenance ka singi la kem ya wei ubrio halor ka jingka no bo thombor ek wiki khana samla hadien ka video bala yo ring kala priang bha ha ka social media ya uni ubrio la IT no aki pulet ka nongstan na ka banta ban pendan penlong ya ka jing tokin kapto ni ka khubor kala kut baklawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata hakapor prabaji nginya so baka Delhi station na ka benta ka khubor hakakten hindi ban penbot da ka khubor phareng ka kapor pra ka san minute kani ka AKASHVANI Shillong sobha ban amanta ya ki khubor na Delhi